Ngikai ki pai ba bakin slur. Dahil hindi mga Voice of the People Party kami pertai. Bagi babun manta kiri pat ba ki briu ki stangan slur ban keren. Ya ka baki dai ban keren ka ba beg bat na jing shisha. Nas noto. Haka baki babun ba ki briu ki wan ban ya kendo yang haka jaga trekam. Kiam na do bagi ka Voice of the People Party ba angin na slur manta. Yang ka dega kamram jing ban slur. Ngini kai ba pin prat no ay ka to ka jing ting. Ni shuim ma jingrit men sim hasnong iting orang wasnong haran iting yu tau sornarat hagi himang iting yu tau sim rat sim keme shooting lut nrangi yu em balai penting ting tang ada pile ye pesniu bat ka pamdai ni pen slur ye ki patba ki yo menta ye kata ka jing slur ni ai ka jing start jing champagne naman kita terang mama pergi patba naladi pinang ban bisar ke ke bapa ke basniu mendai ba pin snap ban wan itu khana menore menohayin ban hikai pi ban patai pm ni ko ban lan daladi pinang ban tau ban bisar ya ki jingong jingman pisno tho ya ka jingong jagari pisno tho ye ki babun ki kam ki ba bikdo kata ka ke jing terang ga jongi ni ai ro api ke jing start ke jing champagne ba pin tip ya ka kamram ke jong kita ki MLA ni ki MDC ni ai ro api ke ta ke jing start jing champagne ba pin tip ya ka jong ka hok kini ki long ki jing ai ki ba koror tam ki kam koror ba ya ka lak ka ba yo shisen lano ha ki por election ba kini ka bangi ai kan shang happy kalau ngah jing mentoi, kapan dia lambe ke jimur ke jepur hajau pi, bapin sheme ke rai ke bapiange, nagam ta ki khon kikti. Niam kuak shu ban i baga jat beruji, ke shurai, ki kimi ki kepakin shurai, tang namar bakwa ki khon, biang menjur la ke menjur entep ngaladi Ni kuak bagi kinyo ke jing champagne, ke jing smoto, o ki pai babi dei namar kata kata ongi wan biang. Haga ke jaka namar le sila bandon ki bong o kitu kilap mit satang ke pelong meeting hagi jaka yo o kitu kilap mit ban lek stang show patba hendrai ni one show patba dalam sim juga jingkit kli